Dan apring jong phi kan ni kapor ka bamta phi ngol ngo yelade ba balai ngam sim lanang ban iohthiah. Napoi di por khat aro lai baje ka kendit la ka kendit ka juan ro ka jing shep tieng ka juan ro kata ka jing sngo phieng ya ka ba phim la ban sngo tho phim la ban khap rip ki khmat phila prashang dalade henry phim la ban iohthiah ka khmat jong phi ka e bai talo ba de hang ta phi lengo balai ka long kom ni dan apring jong phi ru namar ba phim nang iohthiah ki doktor ki la prescribe phi di de ki dawai iohthiah ba phila di kita ki dawai ba phi sngo kita ki dawai menta kim ya rap shu ya phi sngo ba phi long kum ju iskum ju phi don ya kan ka jinglang a ha ka mynsiem balai ngam nang iohthiah ka dur jong phi kala nang ring kala nang terkhong kala nang thangyong phila nang rai kho phim bhabriu shu kum ba phi bhabriu man shwa bat ka penlengo ipi balai ngalong kom ta phila persang man ta di krim phila persang man lech segi spal ne si beauty parlor pen internet de henry pi pet phila nang sti man lagas ni ani thu ipi ka dau kalong ba phi la dir phim tip ya ta ka dau nang ngasngok thu ba ka dan ka dau ba phi long kom ni ba ka ta kalong phi ju sngo gi sur ki bu ju kran ya phi ki ba pen ram ya phi ki sur ki ba pen artatin ya phi ki sur ki ba pen do jing kerman ya jing im ge jong phi ki sur ki ba pen kan mau ya ka bala let ge jong phi ki sur ki ba wan harukam ki ba pen pisai ya kata ka mynsiem ba ge jing but ge jong phi hoi phi perkhat ya kata han da miet phim kan mau han rei kata ka juan ba ka yai wan ba ka pen do thia do dam ya phi phim sngo thu ba renga sngo ba ka long kom ta ken ya phi hatu ka don ka dawai ba phi la ban yo thia ba hatu pidon ya kata kalat ka ba phila ban pendukut no ya ka ba kum kan ni henoi kwa ba nong pi kadon ka khubor ka ba kemen na ka ni ka sngi ka ba menta ba kata ka long bana du shibit da miet phin thia nganget phin iohthiah ba ka jing iohthiah jong phi kan long ka ba bang ba ka tin ka jong blai ka ong kum ta ni da pule na ka proverb kan long ba lai ka khot arp sao ngakwa an pule phi ka ni ka khot ha ka ni ka khlep mat haba methia menom ship tieng men thia ru bat ka jing iohthiah jong me kan long ka babang wat ship ting ya ka jing ship ting ka ba kendit lemni ya ka jing penjat jong ki baman haba ki wan lap na ba utrai un long ka jing shania jong me ba un sumar ya ki kijat jong me bakan omngat kti jong blai ka ong ba phim iohthiah namar ka don ka jing pen kendit namar ka ai ka jing ship ting ka babal ka ong phin iohthiah na do menta ba phinom ship ting sho ba ka jing iohthiah jong fi kan long ka babang boleh labu ifi ya kamiet ban thia ha ka jing sha average ni don kam ban thia komba nyau kanta la pra kanta e mo la da slam e ro rei nyau pra kanta ka dei ngi bangin thia man la ka sngi don apreng jang fi la se vi thia tang lai kanta sa kanta ka long lien ka ni ka met kam da le le rei bleu bu yang ngi ha ka jing sha ban thia kata ba ki doktor ki recommend ya kata bat ka dei heng ta ba tin jublei kong haba me thia menom ship ting men thia ru ba ji thia jame ka long ka babang wa ship ting ge jing ship ting ge ba kendit ke juan ge jing ship ting ge ba kendit teng teng pi thia pi pos new ki bala yap ki khot ya pi naso try ben power ni ge por ba pi ju pos new ba ki bala yap ki juan khot ya pi kini ki bala yap ki juan ban kran ya pi ship ting pi sngo pi pos new teng teng ge jing pos new ki bam ai jing tingen ri ge ba pen kuslai ya pi ba pi persang men pen wandur na ni ban batai kita ge jing pos new pi mla ban yo ya ge jubab phim la ban interpret ya kata ka dream ya kata ka jing pos new ka ba phi pos new ka pen ship ting ipi yo piok ani ngaru imat ngala jan yap ani imat ngaru la lengkot mo gi sngi ha ka ni ka perthai ka pen kuslai ya pi ka pen kendit ya pi teng mit ka pen kendit ya pi thia ban kren ha ka ni ka sngi ka menta ba ka tin jublai ka ong what ship ting ha bo soitan wan man kren ya pi udei u soitan hi u ba ship ting ya la de ta ka daw na mar bo ship ting kum tau ai ka ji ship ting tadeng ta ka dut ka pen mi hi ya ka dut ka jing ship ting ka pen mi hi ya ka jing ship ting ba soitan du tan rai jong ka jing ship ting u tan rai jong kita ka jing khuslai ka jing ling a namar ba utip ya ka lawai ka jong ya ka future ka jong namar ka future ka jong soitan ka dei bi ya ka pung ka ding ba on pen kordit yu namar de nong thok nong syukor nong lamler uba syukor ong kaktin jong blem berat yu pon kordit yu mi labat sngi hang ta na bam jukut shabam jukut ta dau ship tieng man lech ta u ship tieng umdan jingermen umdan ya kanu ka jingsuk ya ka jingkemen namar ba utip ya kata ka lawai ka chapu
แต่ได้ตาอุปชังมันเป็นกันดิดยาฟีรุอุปชังมันเป็นเชปเตียงยาฟีรุมันเป็นกุศลยาฟีมันเป็นประทัดยาฟียากีเกมันเป็นกันเมากีบลาเล็กกีจงฟีกีป๊อปกีฟีลาเล่ตั้งพิลาเล็กจะเซ็งฟิลาด้วยตั้งพิสโง่ไปบ่พิดังลงซาอุบเรียวบ่ป๊อปนี่กับเรียวกับบ่ป๊อปนั่นกว่าบ่ต้องยาฟีวันน้ำเชปเตียงชุดนั่นด้วยนี่ก็สงีกที่นี่จงเลยว่าเชปเตียงกับกันดิดเล่มนี้ก็จิงเป็นจัดจะกีบมันฮะบักกีวันลับสิกับวันลับitu kijing le ngong api habang ngi em man la kasi kamut ba habang ngi em ngin lat na kijing le jo kijing em kin wan bi kijing le han rei phim dei ban ship tieng ya kata phim dei ban ship tieng namar phim la ai ru ban control ya kita kijing abon ha kijing em ga jang fi phim la ai ru ban ya le ya ki da ka ba khuslai kanum solve ka problem ga jang fi da ka ba ship tieng phinum la ai ru ban job ya kita kijing le ha kijing em ga jang fiแต่เดินตลอดพี่คุสไลแต่พี่เชฟเตียงพี่สงสีหากจิงเอ็มก็จังพี่กตาเป็นบันกันนังเป็นเฮียร์เรียพี่อาร์สุดบัดพี่นังดูอยากกตากับบัดพี่ดันรู้อุตราผมก็ไอพี่เป็นเชฟเตียงบัดพี่คุสไลผมก็ไอพี่เป็นสงสีอุตราก็เป็นไอพี่กับจิงคแมนได้กับบัดพี่ชันยาตีนจุบไลก็องนับอุตราอุลงกับจิงชันยาจังเมย์บัดอุนสุมาร์กับจัดจังเมย์บัดกันนอมงัดอุตราอุเดวนองสุมาร์จังพี่baru unsumar ya ki kejat jong fi bakan ngat ka bamut iki kejat jong fi kinyang kanom ngat kanom butut kanom sentut kanom kedia de utrai uban sumar ki kejat jong fi marka kejat ke jong fi kedai ke bakodor ka kejat jong fi kedai ke barem dor utrai un ai fi ya ka bor ki kejat jong fi kumba wai bor ya Joshua ong ya ka no ke jaka ke memi yo ta ki kejat jong me katakan long ke jiok kenti ya meก็กระจัดกันนั่นกระบอกบางงั้นหากว่าพี่ยายมันละก็สงีฟินยายรู้นักก็จิงจ็อบชิกจิงจ็อบพี่นางยายรู้นักก็ตะก็จิงเงชิกจิงเงพี่นางยายรู้นักก็บุรมชิกบุรมปุตรายนังเป็นกลาดอร์ฟิวนังเป็นกลาดอร์อยากรคอมเปอร์คัดจงฟีอยากรคอมเปอร์ดันก็จงฟีอุนังเป็นกลายอยากตะก็มันซิมก็จงฟีก็จิงมุดก็จงฟีก็จิงสุสีก็นังเล็กเนาะปุตรายนังเป็นดับฟีนังเป็นดับฟีนักก็จิงคแมนบัดนักก็จิงสุกก็จงโอPotrai it palat ifi bagangai na do isbit na miet pinda thia da puli tat ini ka proverb kan nong balai ka khot ka arpusau arpusan arpun riu pinom ngat dalai leiru tin jublai ke tho ingi bangilong rukum tau ding blotung hajan ki compare wan katalang compare wan kaliur compare wan kata ke eryong ka bajor namar ba fiskem hakan nongkriem ga jongfi kijat jongfi kinam kalanการนำงัดกับกระจัดกับจงฟีมาตรายอุสมารแต่เราพิธีบัญชันยาเฮาตรายมาไอ้บ่มาอุ่นลองกับจิงชันยากับจงฟีบางไงบุตรายกับคุยฟีที่จงเบลก็องเมียงใส่เสียนกระซ้ำกับสาวกันขัดกับพราก็องหากกับสุกอันเทียบางเงินโยเทียรุนบตั้งมามีอัตรายไม่เป็นช่องยังหากกับสุกหากกับสุกอันเทียบางเงินโยเทียรุแต่เด้งตามดูชีวิตเราพิกว่าบันเทียองเงินเทียบางเงินเทียกับสุกก็จริงๆที่อาจจะงานกันลองกับบังบางทีจุบเลยก็องรู้กระซ้ำกับบลายกับขดกับบสั้นก็องงาลาเทียบางงาลายอเทียงาลาเป็ดเขาบอกทรายอุกชาเนี่ยไงแต่ในตาเทียที่ฟิเทียไปฮีเป็ดที่ฟิเป็ดไปฮีบางทีจุบเลยก็องกระซ้ำสปาร์พุ่นโยก็องบอกพุ่นโยเทียอีตะกี้ไปเอียกันจังโอก็ได้กระตาละฟิเอียอยู่ทรายมันก็เยอะเทียจังฟีกันลองเชียร์กันจริงเยอะเทียเอียอยู่ทรายชันเนี่ยเขาวันนั้นชันเนี่ยฮัลดีวันนั้นชันเนี่ยอากาศกับ APE กับ APE สโนชันเนี่ยเฮาตรายบางสโนนัดดูชีวิตพี่น้องเองก็จิงสุกเอาพิเทียพี่น้องนักกรรมชุยก็ดาวไว้พี่น้องนักกรรมชุยก็จิงรับนาไว้ปัดมาตรายอุ่นไอฟี่ก็จิงเทียเป็นเยอะเทียยังกิตากี่บะเอ็ดกี่จังโอเอ็ดอยู่ตรายแล้วก็ดอนนก็จะฟีบาร์ฟินไลท์นักจิงเชฟเตียงบางทีนี่จุบเลยก็อ่องบางจิงเอ็ดก็ช็อปเนาะยังก็จิงเชฟเตียงบาร์ฟิปเลก็ตาก็ชิทีกับมันนึงกล้องอุยานเนี่ยสกลน้องภาษาก็ขดขัดพระของกันก็จิงเอ็ดก็ช็อปเนาะยังก็จิงเชฟเตียงบาร์ฟีเอ็ดอยู่ตรายอุปนิยมเทียไอฟีบอกก็ช็อปเนาะก็จิงเชฟเตียงบาร์ฮาเลลูยานี่ในด้วยกันนี่ก็สงีกับบมันตาน้ำตาจงฟีตรายนี่ก็พอดงไองูเอเมโกปาตรายกันนี่กี่คนกิมยอเทียพาโดยตรายโดยชีวิตเมียหากกระเตงก็จงอุจิสุงกเกรนยังก็จิงยอเทียก็บสุกบัดหากก็บังกินยอเทียก็จิงยอเทียจงกี่กันลองกับดับปูระKamet jongi ko try mi isnai ko try ka sedang ban tron ka sedang ban shron kamet jongi kon try mi ka sedang ban ring dengan ni jingpang ablai namar bakim nang ban iohthiah
sedang menpang ko try ke met ke pat ke jong ki melai ki ko makilong renga kren ha ke kerteng ke jong Jisu ngada shop no kita ki jing pang ki jing dum kita ki bor jing pen kendit ki jing pen shapting baro kita ki bor ki ba penduk thia do dam kin ken ria na do ne ke klip mat ke bamenta ha ke basuk fin thia bagi jing thia ju fi kan long ke bang ong try hallelujah ngai ke buram shime ko try milai ki kamba ni ki kon kin shania bitang hame ha kerteng Jisu amen amen utrai un ai ke jing thia ke masuk ifi pila ban phone yang ngiru pila an pule ne kristian ke jong blai mal ai ni ki dekat sa pule ki bat ngangai utran ker khoi fi phone yang ngi dan nang ne ban duai ta jong fi bat kom ju pila ban ni kendo yang ngiru ngi dan nang ne po apa Nongthymmai Nongkhryiem haka prayer center jong ke Potternet ngi dan ro ski ba ar sa jan jong ke tayo tran ker khoi fi ko blai sibun amen